Kajing lo lang jangi kalong ban pener niyo ban pener daw ya ka silam trikam jong seng hadian ba nilai nilai sakhi ya ka ka balaja hakam yet khak nai trik te kajing ka do mene kalong ba in pener niyo ba kani ka silam sendur jongi bat kalama jong seng kandangi kawe kumba kilai ba ngila pening ni kalama nado na bar na surat nang tahang dia ba apa office trikam te adien mene menstab ngai po ila thai khabar ba na kalian sarkar jila ning ba UCM ula khat ya ga jingi karan namda bani tai ni santli gi mat jingdawa ka ba ka ki siu ba la bo ahmad sarkar jila te nim ha niyo eka official letter mene khapor khat wisting khat arbaje te galong ka bajanjar bengin khat gi meeting bakarki ya ka CEC meeting nomor ba apo ka sing jongi gidan ya ka ikinongilam na po ki district okero kher na nungstan na southwest na east jantia ba west jantia ilso umjo bad nara rihoy tin din halar kani kadaw ba lasai kasni ngin khat ya jinglang bakarki ya ka CEC meeting ha ka bangin sim ya karai ha bili bakani sithi ka ba ka sarkar ka khat ya ka ki isu sa ka jingi kan